Ni hada peit ïa kine ki briew ba la ïoh lok nga isynei bha, i sangsot bha. Phim baber haduh ba phi la ïoh lok. Don ka sngew ka sngew phi mem. Shu kai ma Marbah. Ah, shu kai. Oi, la kham noh ka met mo. Ap shu shong thap sngi kumne. Ym dei kum ki khynnah ba dang ai naba u ksew mo. Shong thap sngi kumne. Ai naba u ksew kumne. Da ka ksew la jong ka dang ïa thad sngew surok. Dei ba ka la ïa naba lut ïa ki khynnah mynta ka la khrit la jong mynta. Ka dei hi. Te election ruh ka la jan Marbah mynta. Phi thep party shano? Election shi election me. Te tiang sngew la ngi me. Hap ïa kyrshan beit uno uno u bro bu ïeit ki jaitbynriew la jong pynbha pynmiat. Khamtam ïa kano ka ri Khasi jaitbynriew ïa ki bu dang rit. Bad bu dang sahdien bha mynta. Te leh kumno nga te nga don iwei candidate ba ithuh bha. I biang wei tu te, oh, ban kheiñ ka nar te Marbah. Long ka pisa kheiñ biang top tu te. Leh kumno ïoh bud long na itu. To ong li ka don kano aïom ka shi sniaw. Ka don saw aïom. Long ka mut min bam tang ta shi aïom, ka mut ka ta la aïom min shu shah thngan. Min bam mynta la stiap min shah thngan na. Mi pyrkhat ha me kata. Min shu kmian tai kata ka bu mynta me. Pyrkhat ka bu la stiap me. Ym dei mo bam cha mynta la stiap hap bam me. Me ar uwei pliang na kiwei bu wan bun tyrruh ïa nga bun kren ïa nga ki ktien ki bu ngam sngewtynnat. To ta, lei noh nga shu ong ïoh phi kwah nar ong noh noh. Ka nar jot li ka bun ba me ha ïung shu long tu dkhar tynjot me, thet tynjot me wan thet. Ïa me. Phi shong kai ma? Shano i Midu? Midu, ïa tip leit shano te mem Midu. Ni nga ïatlot bha ïa phi, phi pat khlem har ne phi? Oh, u dang jyllep sa u snem rim ho mem. Da la sdang bha u snem thymmai te. Hap ïa leit thikna ho. Ni hada peit ïa kine ki briew ba la ïoh lok nga isynei bha, i sangsot bha. Phim baber haduh ba phi la ïoh lok. Don ka sngew ka sngew phi mem. He? Don ka sngew ka sngew. Phi mut ong kumno pat? Nga mut ong bu. Bu ïa bu. Don ka sngew ka sngew kan, don ka sngew bu ïa biang ïa bit ïa shait ïa khlaiñ te baber. Don ka sngew pat bu ïa duk ïa kyrduh ïa pang ïa shitom te babe te babe ho, phin leh kumno lada dep. Me ong kumno? Ba me babe? Ka mut me babe kan mynta? Ba me ïa shong bad nga? Nga te re. Midu pat duh ma ra shong kai phi. Ka long kumno? Babe li. Nga lem ithuh ïa ka fak. Nga ithuh ïa ka mem ka fak ka jingshisha. Bu ngam babe. Nga babe tang ki por pang por shitom tang por bu ïa duk ïa kyrduh. Pleng dei na ka daw mo. Ba me sa leh pynat leh samsia ïa nga. Me leh shadut shadut. Bym i nang trei bym i nang ktah. Da dei ba me sngewthuh bym babe. Ba hap ba me mih noh sha syndon. Ada suk ba ngan shong marwei. Kumno mut snem thymmai phi ai man kata agenda. Long phim bynnud ïa nga. You don't jealous me? The way who I am. Haba nga rang ithuh khana ïa jingshisha ïa i kong mem. Bui kyllu ïa nga kumta. Wa ju thaw niaw ju thaw buit ïa i ruh em. Nga la tip ba me la ngiah shisha ban ïa shong bad nga. Kaba hap ba men mih noh sha syndon. Me thaw buit laiphew jait laiphew rukom. Shisha shisha. Shisha. Phim babe re. Aha. Phim bynnud re. Sampai. Kena. Phin ym lap shuh ïa kano ka dur nga mynta. Mynta ka sngew phin jula sha kano ka dur nga. Pyrthei mynta sngew. Leit noh syndon phi. Leit. Phim bynnud shisha re. Em, khie leit noh shi syndon. Sa peit kai. Phin sa babe shisha ïa nga. Ngan ym babe re, khie leit noh. Phin sa thut ïa nga kawei sngew. Thut. Namar ngan leit khie, khie leit noh, wat jubab kawei pyrthei. Phin thut shisha re ïa nga. Em, khie, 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 khie leit. Phin kang shisha re. Kang leit ïa u khie ne u briew, khie leit noh wat. Ai daw laiphew jait laiphew rukom. Tang ba me la ngiah ba ïa shong bad nga, nga tip ruh ka buit jong me baroh. Khie leit wut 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 lane mih shi syndon. Yes, baby. La ngiah ban beit ka dur. That's my choice. Sa peit kai. Ïoh u leit noh ïap sha man ne. Ni ngam i lah shaniah te u briew ba kham lyngkot jingmut te. Ni ïoh u leit pasi kumno kumno shibit te ngan sa jynjar ma nga hi. Tang ba ih ngan sa leit wad shibit. 3 hours later. Ni kata por u wan ne. Ïoh u la leit phasi sha ne tharai. Bha ba ngan leit wad ne hi ïoh. Ani sipar. Ani sipar tu kpa jong nga tharai. New number ani ha dei sha sipar jong tu. Ka jaiñ. Ha ni te la dei ka jaiñ. Ai ka ta pau la poi sha etep. Wah. Pat na sha liang hi. Sapi. Ani ne u briew la leh kam ba shai mat. Ani ne u briew la leh kam ba shai mat. Ah, ani. Ai, kpa. Nga dang meh kai ruh phi pat phi la ï shisha, phi la leh shisha kumne. Nga dang shu bat tih phan ka ruh. Nga dang shu pat ban tih u sying ruh, u sying ruh bat tih. Phi pat te phi la leh bit shisha kumne. Ai, kpa, phim tip sa ba nga ï shisha ïa phi. Shu ba beit. Ïa di training mynthut samla da kawei ruh. Thut rukai. Oh, rukai. Haba ïa dang training mynthut samla da kawei. Biak ti biak hu, practice i pat. Shem tu ka jaiñ. Phi ong tem babe. Mynta pat phi wan thut ho shalo. Hau ko. Katto te nga la sngewthuh ïa ka jingbuit tuh ka jong me. Phuit ka rukai. No, baby, no. I want another one. That's my choice, baby. Baigan. To khie sa leit pynshim artylli. Phi shim lade, haba buyo tang ñiah tali to. Oh, nga dei, balei? Ban ïoh leit pule lei kita ka jait shi tang 10 snem. Wat ïa kmie kpa ruh ka khlem piap kan sa ong phi dei manos chum thos. Ei, Klek. Shano mi ïeit? Ha? Nga ong shano mi ïeit? Mi ïeit, mi ïeit hi lem don hi ha ïing. Ai. Only sa ti to tana na tum no na lisi wan lai tut. Oh, leit shim wan lyngkot. Oh, shite. Tang ba on tang shiphan la wan hi ong thai ai. Nga ong mo wan pan tungtap te. Don tungtap ne hi ïing. Tungtap? Ta don. Tang ba thili shim lade la ta tlon miet. Khie sa leit pynshim artylli. Phi shim lade, haba buyo tang ñiah tali to. Ih, ka dei ka Klek sa la. Ta. Wat tlit tlit ïa. Ong shait la ïa buyo, ïoh ïoh na da tane tali ïa. Da ïoh rok ni pang na tu kali phei te. Pan ta pan ïa. Tang ba da ïoh na ta ïoh poi shapoh ni tlim. Kane ngam lap na. Haba na on hatu tlon miet. Ei, Klek nga la ïoh nga la leit. Ma. On to on tim tun tun tap tang ba ïa pa da mati. Ai. Plastik suda. Ba la leit pet. Oh, na nan mut ba ding don. Ah, tane to ton bi. Mulai tano le stai. Oh, nga ba leit pule noh sha Shillong. Shillong? Tano don ta Shillong. Ai. Ni ka Klek sha sor. Tip tano on hita li ta Shillong ten. Yi pata do on ba li ta sol ta on bi ba yi sha sol, o phi pata on li ta Shillong. Oh, sha sor ken. Phi pat wan sha sap sha ei, kumne dang step dang step. Na on te na on wan thitit na tpial ton thayim. Tang ba nga ïoh hi ïa te na li phai noh thayim ken. Oh, dang mynta te ïoh tit shano. Sa shi bnai bnai ken ïoh la mih hi. To to kata nga la kyrkieh, kyrkieh shi ïong ma. Shong song. Ta. Oh, eh Tonbi, Tonbi. Da la wan phi na Tolong te. La tynbam te na mo. Oh, to. Shong sok mo Klik. Oh, to. Pei lo, li tok mo Tonbi. Ai, to. Lena tuling nang la. Ai. Pa ju shu ïoh nga thlej ïoh. Then ta tanam ïoh tu ta tuin. Oi. Nong. Ñiah kali. Ani tyndit ma. Na tali. Pei, pei, mut li to no. Nga ong wan krai phui ki lelang bad nga sa. Surok ni donkam. Pei le ïa ta tulok. Le donkam. Donkam. Pei teliam na teliam la. Muslim res pang lawan ya. Na da teliam. Nga ta tim ha mi iet. On mi iet, on mi iet ap yin. Oh, ka ap yin. Ba la tu tala. Oh, ya, lek nga pang lawan ya. Teliam la. Teliam re ya. Ya. Da teliam ta. Sa tim ta. Muslim re ya lek nga pang. Ya. Kane ka telmet pat. Oh, kata urok ra kan. Ramo. Dia bending surok ya. Oh, na li on mi iet pyntit bait. Ha? Mut pyntit bait mi iet. Oh, pyntit bait. Ya ta. On mi iet pyntit bait ya nga. Pun ïoh bait no. Ya. Ya kan. Na li da la ïoh ta bait ba pyntit mi iet. Ha. Thong bait phi mynta din mo. Le beit hatai sulok. Ïa bending beit, ïa bending beit, da du pyntuk beit da ne so beit. Haduh da phylial. Pyntuk surok. Hap ru batar ta. Hap de. Ïoh hap kan. Na bi ïa. Na li sisim banyak mana best beit ta. Phi tamian ong ïa song bait. Kmian ni ïa song lang. Mi iet la dep on ta na na. Ong on pyntit bait la. On pyntit bait mi iet. Dep la sitiap na. On mi iet ïa nga tit bait. Don bok tamo bun ïa bait phui. Ta lo on mi iet. On mi iet thied da tawa tati ta bait. Oh, thied da tawa tati. Oh. Ta to le ta. Ba liam mo ta bait mo. Oh, ba riam, bu riam mo ta. Mi iet, mi iet. Bun ta pisa mat mo. Bun kan mi iet phui spah ta. Ti tana beit, ti tana beit mi iet la dep on beit. Telmet la don ta mo. Tane telmet la thied lypa. Thied shuwa telmet. Ba duna pisa. Thied shuwa ta bait. Ya ta. Le. Ya. Ni ba kumne kin bi nga thait wan wan shnong. Phi mi ira peit se ka jingktieh. Ani phin wan li por tlang. Sa ka jingfo, sa ka fum fum. Ni thait bha. Teng teng ïa leh rang te. Ban ong ïa lade ba nga dei ni nongkyndong. Tak ba wan kai paralok ruh ni nga salia. Namar kumta em peit se ka jingktieh katne katne. Ni thait phi. Te, leh kumno? Kaba phi la dei shnong nangne te. Ni nga te ban la shong bad phi te ngam treh shuh phi ban sah shane. Huf, nongkyndong, nongkyndong phi. Leh shana. Oh, ngim leit sha rum phi. Phi pat, leit sha ei? Oh, nga ruh ong leit sha shane. Ïa phui sha sngewbha ithuh te. Phim dei khun ksew i mih klai. Ai. Hooid nga dei, balei? Oh, ni ïa long skul ri ki bdi para shnong tong long. Phi sah sha ei phi? Long ïa ngam kynmaw shuh re. Madiang te. Ni nga te ngam shu da kynmaw phi ki briew ki bym shu donkam. Bro phi dang don shnong sha wan kai ba ra ïa. Kynmaw re. Peit shane ba, u Bah Diang ne Ma Diang ngam tip ei. Eh bi, ïa noh. Ni ban kren bad kine ki jaitbynriew te nga la ïap artat. Ïa. Eh bro. Ïa noh. Ïa noh. Ah ta. Ta ba ta. Sik ndu. Ane, ane, ane. Bu ong, bu kumno i keiñ. Sen la liah standard hi nongkyndong te la ui prei. So. Ka ak. Tang bun ïa krian bu mi long shu. Ai. Ka leit pule tang ar snem sha sor. Ak ka ak wifi pat da ade. Bun ïoh leit pule lei kita ka chait chip tang 10 snem. Wat ïa kmie kpa ruh ka khlem piap kan sa ong phi dei Manoj Chomthos. La ui ka dang cha. Oh, iki pha dang kynmaw ngi leit Guwahati tu shisien. Dang kynmaw, eh. Oh, ngi jingthot na. Eh, pha kynmaw na. Guy? Which guy? Utu te, eh, utu ba don crush ïa pha. Ai. Oh, that guy. Yeah. Oh, I remember. Hooid, eh, ni. Utu guy u handsome, utu u handsome, eh, tang ba u flirt kynthei palat, eh. Eh, kumta seh. Oh. Ani don bok, eh, khlem treh. U la propose te ïa nga. Kumta seh. Oh. Balei ym don khmat ne? Ah, maaf, ko bakla. Shi. Ai ne. O Diang, tane dei la Tonbi. Ai, dei kan? Dei Tonbi. Oh. Ani Tonbi la wan tendon. A tembang. La wan tembang ne. Bai. Sai di ke kren u bam ïa pei. Tonbi la wan na por ba ka leh ta. Ta tendon. Ong ti tembang. Mynta. Ba ka tendon te. On itu na. Ani tembang tu na ïa nga. Ni. Shatai, shatai, ïeng hangtai, o juan ïeng hangtai jong nga. Tonbi. Mana u tlit? Ai. U tlit ïa uta. To ba ong phi ba. Lei tlong. Mano ei une? Tip ei. Para shnong pha dang leh bit kumne se ei. Oi ken. Ni leh bit pha. Ki long wai la te ei. Tip ei nga rung mithu. Kumno phi ong phi mithu? U leh phi kumba ithuh. Ni nga tip shnong nga. Haba nga mithu te. Kumno tip pa phi ba khot kumba. Tane ta Tonbi mynta la leh at leh. Tang ba poi sa ta tlong ong la leh at. Ta sa Tonbi ta mam. Ta sa tane ba ka smakin jing ni. Ba. Pe la te bom ta wan ta non pe ta mam ïa nga ta Tonbi. Tonbi. Nga pat bam la Tonbi. Na ta pan la na pe. Shu shatai bim su tho ba ka smakin jing. Ni. Beliau tham tau. Meru shatai. Meru smakin jing shatai. Oi, ni ei, ni bei ru sma ram buat ei ni. Ei ni. Ong na, sma ram ba? Oi. Ong, tu ong biang sma kynjing sma ram ba? Tu ong. Oi, ken, sma kynjing. Shatai mo ong. Shaba palat hi jingsma. Huh. La ïoh ak standard lei kano kiwei ki nongkyndong to la ui ma. Wat ju leh standard. Baroh ka pyrthei ka tip. Lada nga poi ïa pha siar pha don eit.